Khublei shibun sa shisien pat, kane ka dei ka notice kaba mih ha ka 24 tarik, bnai ba 2, 2022 mo. Ka exam na bynta ki post fireman, driver fireman bad driver constable. Te, in continuation of this office, date Shillong, 12 February 2022, is for general information that the Central Recruitment Board of Meghalaya Police will conduct a written examination for the following posts mentioned here under A, B, U, B group in both Eastern and Western Range, mut ba both in Garo Hills region and Shillong region, will be on 5 March 2022 and 6 March. Kan dei ha ka 5 tarik u March bad ha ka 6 tarik u March. Kynmaw mo kine ki tarik. Hangne da pyni. 5 March, fireman, 300 mark, kan dei 9 baje haduh 11 baje. Ka driver fireman ruh ha kajuh ka sngi kan dei 2 baje haduh 4 baje, kynmaw. Te driver constable kan dei ha ka 6 tarik, 9 baje haduh 10 baje. Kynmaw mo kito ki tarik, driver fireman bad fireman ka dei ha kajuh ka sngi, bad driver constable pat ka dei ha ka 6 tarik. Ïapher tang ka por. Trade test for the post of following will be intimated in due course of time. Te ïa ka trade test na bynta kine ki followers pat, kaba dei na bynta jong followers, kin sa pyntip biang hadien. Kam pat pyntip mo ka por mynta. Te ïa shah shuwa shipor kiba dei jong follower kin sa pyntip ïa ka tarik. The conduct of the written examination and syllabus for A, B, U, B group shall be as clause 13. Kum katkum ka clause 13 ba dep ai hapoh ka notice, ka syllabus kan long beit kumtu. Ïa jong ki fireman, driver fireman ruh kumjuh. Date Shillong, 12 November, which is available in the Meghalaya Police website. Okay. Eligible candidate may download their admit card with effect 26, mut ba ki candidate kiba dei jong ka post fireman, driver fireman bad jong ka post driver constable, ki lah ban download ïa ki admit card jong ki naduh ka 26 tarik mo. Kynmaw, naduh ka 26 tarik phi lah ban download ïa ki admit card jong phi. For the above mentioned post from the Meghalaya Police website, the candidate are advised to download admit card using the unique, okay. Phi lah ban download napoh ka Meghalaya Police website da kaba pyndonkam ïa utu u reference number, lada phi klet ruh ym lei lei, ka la don ka list, ki don ki kyrteng jong phi, sa shim nangtu ruh phi nang ïoh. Pyndonkam ïa utu u reference number bad date of birth, phi lah ban ïoh. Ka list of candidate will appear on the written examination center wise, date wise shape will be uploaded in Meghalaya Police website. Mut ba ïa ki center, ïa ka tarik, ïa ki baroh ka la don beit hapoh ka admit card jong phi, la don nangtu. Te, candidate should bring any one of the ID pic. Ba ha por ba exam phin wanrah kawei na kine ki ID, EPIC lane Aadhaar lane driving license, any one mo. Ka jong clipboard, jong khulom, blue lane black ball pen, bad ka admit card for the written examination. The candidate are also advised to read the given instruction. Phi dei ban da pule bha ïa ki instruction hapoh ka admit card shuwa ba phin appear ïa katu exam. In view of the COVID situation, te hangne ruh kumjuh, na bynta ka jingthoh exam, you should produce final COVID certificate or COVID negative RT-PCR valid for 72 hour. Na bynta kiba la dep second dose, phin rah ïa katu ka final certificate jong phi. Ki bym pat dep second dose pat de ki hap ban hap leit phah test ïa ka COVID negative RT-PCR report mo, valid for 72 hours at the time of examination. This given helpline number can be contacted for any clarification. Lada phi don jing bym sngewthuh bym ei, lada phi don jingkwah jingpynshai, phi hap ban phone ïa utu number 6033164273. Tang kine hi, khublei shibun.